Haba u Jun Yong u la mut ban doh ïa ka Hena, ka Hena ka ong, phi uba khlem akor, nga shu ithuh ïa phi dang mynno, phi la nud ban leh khlem akor ïa nga. U Jun Yong u ong, nangne shakhmat wat nym wad jingtip shuh ïa nga. Ngam dei u Jun Yong, nga dei u Jun Kyo. Bad u leit noh. Ka Hena ka la sdang biang ban record ryngkat ka jingïarap u Jun Yong ryngkat ki paralok jong u. Hadien u Jun Yong u ong, mynta phi la kham nang ban rwai. U Gunwo bad ki paralok jong u ki dang leit donkam sha jngai. La ïehnoh ïa u Jun Yong bad ka Hena. Ka Hena ka ong, haba nga don bad phi, nga ïohsngew ïa ka sur jong phi, nga kynmaw sah ïa uta u briew uba kyrteng u Jun Yong. Dei tang ma u uba ai jingkyrmen ïa nga. Ngam don interest shuh ban rwai ruh. U Jun Yong u ong, Hena, phi dei ban rwai, namar phi don ka sur ba sngewtynnat. Lada uta u briew uba phi ïeit un ïohsngew ïa ka sur jong phi, un sa wan wad ïa phi. U Jun Yong u la mih noh bad u jaw ummat. Wat haduh kata ka por ruh um ïathuh ïa ka jingshisha ha khmat ka Hena. Hadien ka jingpraktis jingrwai jong ki, ka Hena ka la ai ïa u sati jong u Jun Yong ba u kum ïehnoh ha ka por ba praktis. U Jun Yong u ong, ngam donkam shuh, phi lah ban bret noh. Hadien ka Hena ka la mut ban bret, hynrei u Jun Yong um shah. Ka Hena ka ong, nga tip phi dang bynnud ban duh ïa une u sati. Ka Hena ka la pynphai ïa uta u sati bad ka ong, nga kyrmen ba phin sa ïoh ai ha ka samla jong phi. Bad ka Hena ka leit noh. Hadien ka jingtrei shitom u Jun Yong, ka Hena bad ki paralok jong ka ki la ïoh ban record kawei ka album ba thymmai jong ki. Ki la plan ban don noh kawei ka concert ha kawei ka taïew kaba bud. Ka Jong Cha ka la ïohi ïa ka poster ka Hena. Ka la bishni eh ïa ka, namar ka Hena ka la sdang paw la die ïa ka album jingrwai. Bad kata ka album ka la sdang ban ïaid ïew. Ka Hena, u Gunwo bad u Jun Yong ki la lehkmen ha u thah namar ka jingseisoh ka kam jong ki. Haba u ïohi ïa ka Hena bad u Gunwo ki la leh ïeit, u Jun Yong u khuslai hapoh mynsiem. U jaw ummat bad um kwah shuh ban peit ïa ki. Hadien u Gunwo u ong, ap 5 minit ngan sa wan. La ïehnoh ïa ka Hena bad u Jun Yong. U Jun Yong u ong ïa ka Hena, lada phi ïashem ïa uta u briew uba kyrteng u Jun Yong, uba phi ïeit eh mynshuwa, hato phi dang ïeit ne em ïa u? Hato phin ïehnoh noh ïa u Gunwo? Ka Hena ka ong, lada nga ïohi, ngan ym pyllait shuh ïa u bad ngan ïeit noh tang ïa u. Hynrei ngam tharai pat ba ngin dang ïakynduh biang. U Jun Yong u sngewthuh ka Hena ka dang ïeit ïa u. U mareh ban kynduh ïa ka. U la bat ïa ka kti jong ka bad u ong, shu buh lada nga dei u Jun Yong. Kynsan la wan u Gunwo, u la tan ïa ka Hena ban pyni ïa ka stage ba kin rwai concert ha ka sngi kaba lashai. U Gunwo u la doh ïa ka hapoh ka stage. U Jun Yong u la pang shuh shuh ka mynsiem. U Jun Yong u la rai kut ban ym pynpaw shuh ka jingïeit ïa ka Hena, namar ka la don ïa u Gunwo. Hadien u kpa jong u Gunwo u la phone ïa u Gunwo. U Gunwo u la mih na kata ka kamra bad u leit sha ïing. U kpa u la shoh ïa u Gunwo bad u ong, shaei me jah la katto katne bnai, me khlem wan trei shuh sha office. Ka pisa ruh me la pynsep ei lut. U Gunwo u ong, to shah ïa nga ba ngan pyndep ïa ka concert lashai ka sngi, ba ngin pynlong ha kawei ka kamra kaba don hapoh resort. U kpa jong u u ong, ka concert aïu kata, ngim shah ban pynleh kumta. Bad u kpa jong u u leit noh. U Gunwo u la khuslai bad u dem khohsiew sah hangta baroh shi miet hapoh ka kamra. Kum mynstep la wan u kpa jong u u ong, ïa leit sha kawei ka kamra. Ynda u Gunwo u la bud ïa u kpa jong u, u shem ba don kawei ka paralok jong u mynshuwa kaba kyrteng ka Shinhi. U kpa jong u u ong, lada phi pynmih jingrwai, ngan shah ïa phi. Tang ba phi dei ban ngeit ïa kane kawei, to ïathoh noh bad ka Shinhi. Lada phi kwah ban pynmih jingrwai, Phi dei ban ïatrei lang bad ka shinhi. Ka shinhi ka ong, to ai lad ïa ki ba kin pyndep ïa ka concert mynta ka sngi. U kpa jong u Gunwo u ong, ngan ai lad ïa ki lada u ngeit ïa ka jingong jong nga. U Gunwo u ong, ngam treh shuh ïa kata ka concert. Ngam treh shuh ruh ban leh ka business bad phi. Hynrei nga ïeit beit ïa kata ka briew kaba nga la dep jied. U Gunwo u la mih noh. La dei ka sngi ban pynlong concert bad ki la ap ïa u Gunwo. Hynrei u Gunwo u khlem wan shuh. Hynrei la khang kata ka kamra bad kim ïoh ban rung shapoh. La ïathuh uta u guard ba don ba phah khang mynta ka sngi. Haba la dei ka por ban rwai, baroh ki briew ki la wan sha kata ka concert. Hynrei ki paidbah ki shem ba ka jingkhang ym pat plie. Baroh ki la dom ba ki pynlut kai ïa kata ka pisa ba ki la thied ïa ka tiket. U paralok u Gunwo u ong, ka concert ka la delay, to ïa shah shuwa shipor. La phone u Gunwo ïa u Jonyong u ong ba ka kam jong ngi kam lah shuh ban long. Namar i pa i la phah khang ïa ka kamra mynta ka sngi. Ki paidbah kiba wan ki nang bun shuh shuh ban sngap ïa ka sur jong ka Hena. Ha kaba khatduh ki la pynbna ba ka concert la pynsangeh noh mynta ka sngi. Sngewbha to map ïa ngi. Ki briew ki la bitar, ki la bret noh ïa kata ka tiket bad ki leit phai noh sha ïing. Hadien kata ka por ki la pynbeit ban pynlong noh ka concert ha ka jaka ba ïalehkai ba don u thah. Ki briew na kata ka jaka ki la wan ïalum ban sngap ïa ka sur jong ka Hena. Ki paralok jong ka Hena ki la ai mynsiem ïa ka ba kam dei ban tieng lane kam dei ban nervous. U Jonyong u ong ïa ka Hena, phi dei i nongrwai ba paw hapoh Korea mynta, to rwai da ka jingshlur. U Jonyong u la tem bad ka Hena ka la rwai. Katba ka Hena ka dang rwai, baroh ki briew ki la nang wan shuh shuh. Namar ka jingsngewtynnat ka sur jong ka, ka la pynum ïa ki paidbah ba ïohsngew da ka sur ba thiang jong ka. Ka concert jong ki ka la seisoh ha kata ka por, wat la kim lah ban pynlong hapoh kata ka hall. Ki la pynlong ka jingkhawai namar ka jingseisoh ka concert da kaba ïa bam ïa dih sngewbha. Hadien ka Hena ka la buaid, ka la sngewtynnat shuh shuh ïa u Jonyong bad ka kwah beit ban don lang tang bad u. Ka la ong ha u Jonyong, haba nga kynmaw ïa ka sur jong u Jonyong, nga kynmaw sah ïa phi. La wan u Gunwo. Ynda u Gunwo u la ïohsngew ba ka Hena ka ong, Jon Kyo, nga itynnat ïa phi, ka Audrey ka la tan noh ïa ka bad ka ong ba ka la buaid. Kam tip ei ei ruh ba ka kren. Hadien ka Audrey ka ong ïa u Jonyong, kaei ba la jia? Ka Hena ka ïathuh khana tang ïa phi. Jia aïu lada ka tip ba dei shisha ma phi u Jonyong, bad ka bha wat nym ïajan shuh bad ka, ba to leh noh la ka jong ka kam, namar ki jingrwai jong phi la dep pyndep. U Jonyong u shu sngap. Ka nam ka Hena ka la saphriang kylleng ka ri Korea bad la pynbna ha ki kot khubor ba ka Hena ka dei ka nongrwai ba pawnam. Ki album jingrwai jong ka ki la ïa ïew bha. Ka Hena ka la shah interview ha ki press man ba ka leit jingleit. Ha kawei ka sngi, u Jonyong u ong ha u Charlie, ngam kwah shuh ban kynduh ïa ka Hena. Lada nga kynduh ïa ka, ka mynsiem jong nga ka pang. Ngam kwah shuh ban don bad i. Nga la mut ban jngai noh na ka. Ha kawei ka sngi, kynsan u Jonyong u ïashem ïa ka Hena. Ka Hena ka ong, nga lynga ka mynsiem ba nga khlem ïashem shuh bad phi. Nga la phone ïa phi ruh phim shim. U Jonyong u ong, nga la kynduh ïa ka samla ba nga ïeit. Mynta ngan jah shuwa shipor sha kawei pat ka jaka. Ka Hena ka ong, phi ïa kynduh shisha? Nga sngewtynnat ba phi ïashem. U Jonyong u ong, hooid. U Jonyong u la kren khatduh ïa ka bad u ong, ngin sa ïashem pat ha kawei ka sngi. Ka Hena ka ong, hashwa ba ngin ïakhlad khatduh, nga kwah ba ngin ïaleit sha kawei ka jaka. Ka la ïalam ïa u Jonyong ha ka ïing jong ka mynshuwa bad ka ong ha u Jonyong, kane ka dei ka jaka lada nga khuslai mynsiem, Nga wan ban sah hangne. U John Yong u la um ka mynsiem bad u tip kam lah ban klet ïa u. Ka Hena ka la ïathuh khana ha u bad ka ong, kane ka dei ka kamra kaba nga pynlut por bad u John Yong mynshuwa. Ngan ym lah shuh ban klet ïa u, namar dei ma u ba ai jingkmen ïa nga, bad u dei ruh u samla ba nyngkong jong nga. U John Yong u ong, balei phi ïathuh ïa nga kumta? Ka Hena ka ong, lada ngam ïathuh ïa phi, lano ngan ïathuh biang ïa ka story jong nga? To ïathuh sa ma phi pat, kumno i long i samla jong phi? Nga kwah ban ïashem bad i. U John Yong u ong, phin sa ïashem ha kawei ka sngi. Hadien u John Yong u la wan buh noh ïa ka Hena sha ïing. U John Yong u la kren khadduh ïa u Gunwo bad u ong ba un leit sah noh sha nongbah Seoul. Haba u John Yong u la mih, u leit biang ha ka ïing ba ka leit ka Hena. U kynmaw ïa ka Hena mynshuwa ha ka por ba ka dang matlah, ba u dap tang da ka mynsiem kaba kmen. U John Yong u la record ka jingkren jong u ha ka kaset bad u ong, Hena, nga sngewkmen ka mynsiem ba nga la ïoh ban wan khadduh bad phi ha kane ka ïing kaba ngi la pynlut por mynshuwa. Kane ka dei ka jingwan khadduh jong nga ha kane ka ïing. Kumba nga la ïathuh ïa phi ba ngan leit jingleh sha ka jaka kaba jngai, hynrei nga ong kumta tang ban ym ïohi shuh ïa phi. Hynrei ngam don ka jaka ba ngan leit shaei shaei ruh. Haba u Gunwo u la leit sha ïing ryngkat bad ka Hena, kynsan la wan mih u kpa jong u bad ka Shinhi. Ka Shinhi ka ong, Hena, la slem ngim ju ïakynduh shuh. Ka Hena ka ong, nga sngewtynnat ban ïashem bad phi. U kpa u Gunwo u ong, o dei ma phi ka Hena? Nga la ïohsngew ïa phi ba phi paw ha ki jingrwai mynta. Balei phim ïehnoh noh ïa u Gunwo? Mynta u la sah ka ram ba u wai ïa kata ka guest house. U Gunwo u la don lypa ka samla jong u naduh mynshuwa. Ka bha ban phin ïehnoh noh ïa u. U Gunwo u la tan noh ïa ka Hena shabar. Ka Hena ka ong ha u Gunwo, mynta nga la sngewthuh. Tang na bynta jong nga phin shu dap ka ram. Nga sngewsih ban ïohsngew ïa ka kyntien jong i pa jong phi mynta. Nga dei ban ïehnoh noh ïa phi katba dang biang ka por. U Gunwo u ong, wat ngeit ïa i pa jong nga. To sngap bad to bud ïa nga kaei kaba nga ong ha phi. Hynrei ka Hena ka phet noh. Ka Hena ka la wan phai noh sha ïing bad ka ong ha ka nana jong ka, u Gunwo u shah ram tang na bynta jong ngi. Ka nana jong ka ka ong, wat nym kren bieit. Phim tip u Gunwo u dei u briew uba riewspah. Hynrei ka Hena ka la mih noh da ka jingkhuslai sa shisien. Ka la leit sha kata ka ïing jong ka mynshuwa. Kyndit ka shem ïa u John Yong ba u don hangta. U John Yong ruh u kyndit ba ka Hena ka poi lang hangta. Ka Hena ka ong, John Kyo, phi leh aïu shane? U John Yong u ong, nga shu wan kai, ngan leit noh mynta. Nga la kyrkieh, la slem ka por ïa nga, namar nga la dep shim ka tiket train. Ka Hena ka peit ïa u John Yong bad kam lah shuh ban mutdur ïa ka jingleh jong u. Ka Hena ka lap ka jingthoh ba thymmai ha ka jingkhang ïit, kaba thoh, nga ïeit ïa phi. Ka Hena ka kynmaw ba u John Yong mynshuwa u ong, ngan thoh ei ei ha ka jingkhang ïit ynda phi la ïohi ki khmat. Sa pule ynda phi la ïohi. Ka Hena ka jaw ummat, ka la mih shabar ka khot, John Yong. U John Yong u la sngewthuh ba ka Hena ka la tip ba dei shisha ma u u John Yong. Ka Hena ka la mareh na jngai ban wan sha u. U John Yong u phai da ka jingjaw ummat. Ka Hena ka ktah ïa ka dur jong u kumba ka shait ktah ha ka por ba matlah. Ka sngewthuh ba dei shisha ma u. Ka Hena ka ïam bad ka ong, balei phi la thok ïa nga, phi la shukor ïa nga? U John Yong u la kdup ïa ka Hena. Ka jingkmen sa shisien ka la wan biang ha ka Hena bad u John Yong. Ka Hena ka la ïam da ka jingkmen. Hadien ki la shong hapoh kata ka ïing, ka Hena ka ong, John Yong. U John Yong u jubab, hooid. Ka Hena ka khot biang, John Yong, John Yong. U la jubab da ka sur ba jem bad u ong, Balei? Bad ka ong biang, John Yong, nga sngewtynnat ban khot bunsien ïa ka kyrteng jong phi. Namar la slem ngam ïoh shuh ban khot. Nga sngewkmen ban ïohi ïa ka dur jong phi ba phi la dei shisha u John Yong. Ka Hena ka ïam pait dohnud. U John Yong u ong, Wat nym ïam shuh. Ha kata ka por la phone u Gunwo ïa ka Hena. U John Yong u ong, To jubab. Hynrei ka Hena ka sei pynban u bateri. U Gunwo u la pyrshang ban phone katno katno sien ruh, hynrei um ïoh shuh. Ka Hena ka ong, Ïa ngin leit sah noh sha ka shnong kaba kynjah. U John Yong u ong, Phi dei ban leit phai noh. U Gunwo u la ap ïa phi mynta. Ka Hena ka ong, Hato phin dang kwah ban ïehnoh ïa nga? Ngam treh shuh ban leit phai. U John Yong u ong, Phi la dei ka nongrwai bad ka samla u Gunwo. Hato phim pyrkhat shuh ïa u Gunwo? Ka Hena ka ong, Mynta nga la ïohi ki khmat. Ngan ym lah shuh ban peit ïano ïano ruh, namar nga la lap ïa phi ba nga wad baroh shi katta. Hato phi lah ban ïehnoh ïa nga? U John Yong u ong, Hooid nga lah. Namar da ki snem nga la lah. Balei mynta pat ngam lah? Ka Hena ka la phet noh nangta. U John Yong u bud ïa ka. Ka Hena ka la mareh ban pynïap noh ïa lade ha kata ka duriaw. U John Yong u ong, Shano phi mut leit? Ka Hena ka la ïam bad ka ong, Ngam kwah shuh ban im. Phin im noh tang ma phi ba phi lah ban im khlem ma nga. Ngam tip phin kylla haduh katne. Jan miet mynstep, wei ban sngewthuh ba nga hap im khlem ma phi. Ka ban pynïap ïa nga te ka dei jingmang ba ngan duh noh ïa phi.